Sunday namar ba ujisu ula mipan kade ke nongrem bala pensyong nongrem da ki Pakistan ki bi ki jonga man kershan ba ujisu ula ya kani kadang ban leje sengno ha ka si Sunday tong ini pli bnia ya ka tien ke ba em ke jong blai lengba kani ke channel Kasi Gospel Media sai sen biang ha ka teng ke jong ujis Chris nga ai kublai ban nga priang subhai pi baro kaderu ka jingduai ko jonga ba musim jongblai urialam yang ilang baro sha ka jingshisha nglasot ya ka kot ya ka bangala puli hisin ha ka wei ke video ko jonga ka kot bla tho do pastor jong ka balang presbyterian bla tho ya ka jingshisha Reverend PWL Marwin wong kumni ha ka kot ka jong u ka gospel ublai kla pensyai ha patsha Constantine bad hakikpa ka balang how much laispa arpuwe edi banjer kerteng ya kasngi sondi kasngi utrai nadu kasnam laispa arpuwe hadu laispa ripo saw ki balang hashtlup ka perthai kila shonsngi no ha kasngi sondi namar ba ujisu ula mipan kidon pratli ki khot bible ki bakran aa shaphang kasngi sondi ha ka testament ka batmai ha to kini ki pratli ki khot bible ki bakongsan ke kershan em maya ka Sunday onyono kom kasngi kentang ni kasngi ublay na kabanta ki kastan baro tung ni puli kaway harin kaway kabanikong Matthias kolonong ba apu pra ka khat kabanikong ka syethu hadin jong ka sabton kabalong ka sisa jan ti haba kan sa shai ka sinikong ka batho ye ka si Sunday kay ka balaja ka Mary kanong Magdala bat kaway ke Mary kila lek panjmo ya ka jingtap jong Yesu hangni kamdon jikershan ban ong ba kila lek jaseng ha kani kasi Sunday Matthias kolonong bakhan riu ko dekat kaban kong bat kabar kaya thu ru ya ka ju ka Mary kanong Magdala ka Mary ka kimi Jacob bat ka Salome kila ra la thiet ya ki jing ubi ban pesle ya ka mat Yesu ha kata ka sin kong jong katayo kamdon jing kershan ruam hangniru banong ba kila lek jeseng kabalai Marcos kolonong bakhan riu dekat bakhanai ka kranru ya kaju shaphang kawe ka Mary kanong Magdala hooj ba kiwe di kikenthai ba kila lek jingo ya ka jing tap Yesu kabasaw Lucas kolonong ba absaw dekat bankong ka kranru ya kaju shaphang kini kikenthai kila lek banjingo ya ka jing tap jong Yesu kabasan Yohanes kolonong ba arpho dekat bankong ka kranru ya kaju ba ka Mary nong Magdala kila lek banjingo ya ka jing tap Yesu reka shem ba larano ya ta mau hoj namar ba Yesu ulami pat hangni ru kamdon jikershan banong ba kini ki sanran ki kenthai kila lek jesengno lane maniblai ha ka sin kong jengtiyo ka Sunday kaban riu Yohanes kolonong ba arpho ka dekat bakaknai anakumta habal janmin hakata kasngi kong jong katayo bat habal akhang ye kijingkhang ha ka ba kisran kiladan namar ka ba shapting ya kijiu ujisu lawan bat ula yeng hapadeng bat ulong haki long ka jingsuk yapi kenmau hangni ru kamdon ka jingkdo ba kisran kilalet jeseng ki lumlang hakawe ke jaka namar bagi shapting ya kiju ki balasan apna ya Yesu Kristus ke balaja Yesu ulami pau hangni ula kran haki kam shem ladon ru ka jingkershan ba kila shongsngi le jeseng ha ka Sunday ka bahnyo ki kam ki apostol kolonong ba arpho ka khat ka bahnyo hangni kong ti hakasngin kong katayo menba ngilaiwan ya seng ya kaban kriya kapu upol ulailap haki ba unsa leno la shai tiu la penslam ya kajinyalap hadu shiteng senya donru ki baong bakani gidkhot bible kay thu ba kasngi Sunday upol ula plong je seng bat ula airu ya kata kajing khwa utrai hendenga kwa bani thu shapi bau pol ula dabdon haki kenta jong kasabton baro shising namar ba katkum kaktien ka baem ka jongblai Genesis kalonong bankong ka dekat basan papra kalai teter
kaya thu ba ka jing sedang sengi kadai na basap ka sengi sya basap ka sengi om na ka shiteng senya kar abaje shadu shiteng senya kanuksa lebrikas kalonong ba apply kat khat balai poar kumnu banginang banyo ya kisngi kar kom khen jong ka jing sedang kalong ka sabton ka jing chong thai jepi nadu ka bala janmit hadu ka bala janmit kay ka bang kwa ban ong ba upol adab don baro shisngi ki kanta jo ka sabton Henry kila sabno na mala janmit kila sedang sakibi ki kanta jo ka sngi ka batmai ka Sunday ka sin kong jong ka tayo kiwi ki version jong ki Bible hakak tin English kom ka today's English version of the Bible but ka New English Bible ki kedo bat ki ong kumni on the Saturday night hakak tin kasi hakamit si sejan sabton jamin ikran hi ya kaju kan mau ba omron jikershan ha ka Bible man ong ba kani kede kad khot Bible ka bakershan baki kesan kala lejeseng ha kasing Sunday unong tho history ko stan ubapa u Augustus niandau ongumni shaphang ki kam ki apostol kolonong ba arpho kad khot banyo uong kajing ha ban mino u apostol Paul kala peni telilang ya kabalang ha kajing ya bam lang khadu badai ha kani ka poru ba u apostol ulakran ya kitin ba khadu ya ki kristan hatras kani kajing lang kamde kata kajing rakhi ya ka Sunday kad khot ba khadu nangkong koran kalonong ba khadre kad khot ka ba ar ba kabalai ha ka sngin kong katayo to wei po wei na phi unbu no haladi da kabakan show kat kum kajingyo jong u ba on omlong kajingya senyang sebai anda ngalawan di anda ngalapoy ya kinu kiba phin ibet ya kita nyen phalam bat kishiti ban letlam no ya kata kajing ai isne jpi sha Jerusalem ngakwa ban sha ya kini khot kamde ba haka singi sondi bakidon kajingya seng kamde kata kabangi ong ke jingkan show jinseng ke bakilum don kadau kaban kong kum mengalaong kat kum kani ke dekat Bible kam dei kasngi baki yalum jingkan show polong jinseng Henry kadei ke jingya senyang badan kadau ke jingya senyang badan kadau kabar balada upul unwan kan om don shu ke jingya lum senyang Henry un shushim badra ya kita ke jing a jengki kabalai kinu jing ai ba kila ibet ban pha on let ban a jing rap shaki prabnge ki ba ha Jerusalem namar ba kat kum ke history ka don ka nems new ka bakraw ha ki tu ki por ki balong ru ha ka jing sha jong pasha Claudius hapding ki snam saphuwe hadu sam saw edi oi ka Bible ka kran shai shapang ka balang kristan ka ban kong ha ka nu kunong rum ki let jeseng ha ka Sunday ne haka singi sabton ki kam ki apostol kalano bakat wei ke dekat ke ba arphong riu kalano ke ba khalai ke dekat ba sa honi kong kala jaru babaro isnem ki lai senglam bakata kabalang bal ki lai hikai shibun panma bala khot kristani ki snwan kong ha Antioch bat ka Bible kong ki lai lej apo ka sinagog ha ka singi sabton bat ki lai shong ka bamut ki shong jinseng nang ta ki sengkan thai ha ki tu ki singi ki leja seng ha ka singi sabton ki kam ki apostol kalonong bakhan riu ko khot bakhalai wat upol ru bolong unongelap u atiar sha ki gentle u leja seng ha ka singi sabton kumba jule ong ka Bible ki kam ki apostol kalonong bakhan nyu ko khot ka baar ki don shibun ki khot ki bakran shapang ki kristan ha ka testament ka bathmai kumnu ba ki leja seng ha ka si sabton om ha ka Sunday khadu artli ki khot ki banga kwa ban kdo pan krishan ayu ba ka testament ka bathmai ka kdo Lukas kalanong ka basaw ka khot ba khandri ka kran shapang u Jesus Christ ulawan ru hanasrat ha ka bala pensan perang ba yau di ula lejrung kumba uju le ha ka singi sabton ha ka synagogue bat ula yang joj ban puli ye ka kien ka ba em ka jong ublai kumba jule ubolong ukunran ujonga ujongpi Hebrew kalanong basaw ka khot ba khandai Hebrew kalanong basaw ka khot ba khandai namar kata kadang sa ka jingchong thai ka sabton ya upailang ublai
ngangej bagi kubur kilong kibasay, doay bau blay unkurku ye pilang baro, na kabenta kabrom jong blay. Amen.